Nga ruh nga pynkhap pynkhap hangne, ngam da wan eh man ka por. Hynrei ka long ka jingkmen kaba khraw ba kane ka jaka ka long ka jaka kaba nga la ïoh shibun kiei kiei kiba U Trai u leh shibun. Mynta ka jingkhublei ïa phi, ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai Jisu. Khublei shibun ïa i pastor ruh, hooid nyngkong ba i la long ka lad ka lynti shisha, ngi ïaid lynti bad i ka long shisha kaba kordor haduh katta katta. Nga la ïaid lynti bad i 6 bnai mynta. Te ngam lah shuh ban ïathuh lut ïa kita kiei kiei baroh. Ngam tip katno por kan shim nga ban ïathuh lut ïa kiei kiei baroh. Dei ka por ba pastor ïa wan ai ka jingphla. Hooid, ïa la dep ban ïathuh kita ka kyrteng jong nga, lehse phi ïohsngew. Ka shnong jong nga, phi ïohsngew. Te sa kaei kaba dang sah ngan ïathuh mynta. Ka long ba nga dei u khun ba nyngkong ha ïing, nga dei ba heh duh, ngi don san ngut shipara. Ngi don ar ngut kynthei, lai ngut shynrang. Te ngi don sha i mei hangta, i mei. Hooid, ngi la kha nga ha u snem 1992. Te ha ka jingïaid lynti ka jong nga ba nga ïoh ban ïaid ryngkat bad i papa jong ngi ka long tang haduh u snem 1998. Ka khyndiat na ka background ka jong nga ba ngi la duh noh i papa jong ngi. Papa i la leit noh sha U Trai ha uta u snem 1998. I para khadduh jong ngi dang don hapoh kpoh. Bad ngi sha pyrthei ha kata ka por. Te hooid ka la long shisha ka jingduh ha pyrkhat ba ngi la duh noh i papa ha ka por ba ngam pat da kynmaw bha ïa i. Malu mala nga shu kynmaw. Nga shu kynmaw tang kaei kaba pynkynmaw eh ïa nga i papa, ngan shu ïathuh ïa phi. Ka long u dieng sympat jong i. Ngam pat kynmaw kiei kiei, hynrei u dieng sympat jong i nga la kynmaw. Ta ka daw ba nga long kumne kaba long mynta nga sngew ïa U Blei namar ka ktien jong U Blei ruh ka ïathuh ïa kata. Wat nym ñiewbeiñ ïa u dieng sympat. U dieng sympat u dei uba kongsan haduh katta. Ta ka daw kaei kaba nga kynmaw ka long u dieng sympat bad ki jingsneng jingkraw jong i. Te kumta nga ainguh ïa U Blei shisha ba U Blei u long ba ïaineh, kumba i pastor la pynkynmaw, u long ba ïaineh shisha ha ka jingim jong nga. Hooid, naduh ba nga dang kha ïa nga haduh ki karta kiba 2, 3 snem. Hooid, ngam pat kynmaw, te ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ïa nga. Te ka long ba naduh ki por ba mar syn kha ïa nga haduh ki 2 bad 3 snem karta, ka jingim jong nga ka long ba ïa hospital. I mei i ïathuh i ong ba nga la shu sah sa tang ka shiphew snem. Ki artatien hi ruh ba la ngan im pyrthei ne em. Bad la shu pynim jubor ïa nga da ki machine bad da ki dawai. Bad ka long shisha kaei kaei kaba ki kmie ki kpa kim lah ban peit. Bad ki la duh jingkyrmen haduh katta katta. Te ngam shym bna ei ei kata, ngam shym tip ei ei, hynrei kaei kaba nga kynmaw ka long beit nga shu i beit kane ka jingitynnad, kane ka jingbha, kane ka jingkyrkhu kaba don ha ka ïing ka sem jong nga. Te kata ka long ha ka por kaba nga dang khyllung. Bad nga ainguh ïa U Blei ba kam shym don kano kano ka jingjia kaba la pynsangeh ïa nga ïa kaba ngan heh, ngan san, ngan roi haduh kumne kaba nga long mynta. U Blei u la pynkhiah ïa ka jingim jong nga ba la lah ban sumar, la lah ban pynduh pyndam ïa kita baroh ki jingpang shitom. Naduh ba nga la kynmaw haduh mynta, pat de ngam pat ju ïuh kjat hospital tang khyndiat ruh. Amen. U Trai u ri ka jingim jong nga, u sumar. Ngam pat ju leit hospital mano mano ruh. Lada don kano kano ka jingkhut ka jingwit ha ka met jong nga, shi kuli la dep. Tang shi synsiat, shi kuli. La khuid lut kita baroh. Namar balei? Ka kham khraw kata ka bor kaba na jrong kaba pynkhiah. Amen. Kata ka dei ka jingngeit nyngkong, ka dei ka jingngeit jong i mei jong nga. Nga la ïoh shisha ban kjit na i ïa kata bad da kata hi ruh ngi la im. Bad wat la shisha i mei i long marwei iba kyrshan ïa ka ïing. Hooid, sa baroh san ngut ki khun, i bsa, i pynheh, i pynsan. Nga sngewthuh shisha ba ka long kaei kaei kaba U Blei u leh phylla ba ngim shym la shem kano kano ka jingkyrduh, ngim shym la shem kano kano kaba ngam ju ïohsngew ba in ud kaei kaei ruh i mei. I pynphah skul ïa ngi, pynheh pynsan ïa ngi baroh san ngut. Nga la pass ïa ka BA, bad nga la pyrshang wat ïa ka NEHU. Hynrei ha kata ka por kaei kaba jia, nga apply sha ka NEHU, nga ïoh ka DBI. Ngam tip kumno ka form ka transfer nangtai shane. Blei plan da kawei, nga thmu da kawei. Te khyndiat ngan shu ïathuh ïa phi, nga la ïoh ïa ka jingkhot jong U Trai naduh ka por ba nga dang shong klas 7. Ngam pat bna ei ei. Ha kata ka por nga dang shu sdang ban shu ïa don bynta worship team malu mala kumto, nga pat da long regular than te tyngkhat tyngkhat nga shu long tayar spare shu ong. Nga mut ba kan nga da long shisha kata te ki jingsdang mo, ki jingsdang i jong nga. Te hi jaka jaka hi por por ba ym don nongtem ruh nga shu ïeng kumto nga shu tem la ka tem. Kat shaba ïoh ki don kiba ïarap ïa nga ban shu tem malu mala te. Naduh kata ka por nga la ïoh ka jingkhot kaba nyngkong dei ba U Trai u kren direct sha nga, u kren lyngba ki shakri jong U Trai. Nangta ka la ïaid noh kumto, nga la shu ong, nga la shu ong ïaroh U Trai, ba U Blei u kren, ki shakri jong U Trai, nga dang khynnah rit, ngam pat da tip bha. Te hadien nangta, katba dang ïaid, dang ïaid, nga ïoh biang ka jingkhot. Kawei ka jingkhot ka dei ka wan i Pastor Ishan, iba da kren jur bha ha ka jingim jong nga. Ba kata ka por ngam pat da shim serious eh. Ong, okay. Nga sngewkmen ba U Trai u kren sha ka jingim jong nga, nga pdiang ïa kata. Te katba nga da ïaid lynti ngam da shim serious ruh kata. Sa shisien biang, ka wan biang na uwei pat u shakri jong U Trai ba la kren sha ka jingim jong nga. Te kata ka la dei haduh ki por ba ngan sa pass ïa ka matric bad ngan leit sha class 11 bad kata ka por nga la sdang kham sngewthuh bad nga ïohsngew shi ïohsngew, nga ïohsngew shi ïohsngew, nga ong ka mut aïu kane. Balei ngi shu ïohsngew shi ïohsngew na ki shakri jong U Trai. Te ka kawei ka por, ka don ka por ka jingkut ka jong nga bad U Trai ba nga la leit shisha ban da duwai, ban da ong U Trai, A Trai, balei ba me shu kren shi kren, ka mut aïu kata ka jingkren jong me, ka jingim jong nga. Hato me kren shisha ne, ka dei kaba ki shu pyrkhat ma ki ne. Emotional teng teng, ïa lehse. Nga la shu ong kumta, ïa lehse ki long emotional kine ki pastor ki shu kren la ka kren kaba ïohsngew. Te ka U Trai u pyni shisha ïa kata ha kawei ka miet kaba nga dang thiah. U Trai u wan ban kren ïa jingim, pyni shisha ka jingphohsniew. Ba ha kata ka jingphohsniew, kaei kaba jia nga ïohsngew pat sa ka sur nangta. Ka long kaba U Blei u pyni ïa kita ki mynsiem kiba kordor, ki briew, hooid, kiba bun ki dei ki briew kiba nga tip, ba nga ithuh ïa kata ka jingphohsniew jong nga. Nga ïohi ba nga isynei bha ïa ki, ba ka long ba ka la don mano re mano kum u kynja ksuid aïu re aïu ba beh thong bad wan ban thmu ban leh kano kano ban pynjot ban pynïap ki kam kiba sniew, ki kam kiba shyrkhei hangta, ban pynïap beiñ, ban pynshitom beiñ, ban leh shibun ki kam kiba shyrkhei hangta. Te nga ruh nga don la hangta. Bad kaei kaba nga ïohi hangta ka long ba nga ïohi baroh ki la ïa lamwir, ki la ïa sheptieng. Bad nga ruh nga la sheptieng ha kata ka por ba nga phet rieh. Nga phet rieh. Tang ha kata ka jingphohsniew jong nga, tang ma nga hi ba lait im. Baroh ki la don hangta, ki don kiba shah teh shah khum ki kynjri, ki don kiba shah pynïap, ki don kiba kumta la shah leh shibun kiei kiei. Bad katba nga dang rieh hangta nga sngew kumba nga rieh ha khrum jingthiah ne haei re haei kumta ki jaka ba nga hap ban shu nguh kumto shapoh khrum. Ha kata ka por nga shu ïohsngew ka sur, ong balei ba me phet rieh. Balei ba me phet rieh. Kam dei ka kamram jong me ban phet rieh ïa lade. Hynrei ka dei ïa me ba men leit shatai ban isynei lem ïa ki, ba men hap ban ïa ïeng ryngkat bad ki, ban ïa kyrshan ïa ki, ban pyllait im ïa ki. Tang kumta hi nga ïohsngew. Bad kata ka la shu wan ha ka mynsiem jong nga ban pynskhem ba shisha U Trai u don ei ei ban leh ïa ka jingim jong nga. Hato kane kaei kata kaba nga la kyndit ha ka jingphohsniew, kaei kane, ka mut aïu kane? Ba kumta nga la shu ngeit ba kata ka sur ba ïohsngew ka dei ka sur jong U Trai. Sur jong no jong no. Hynrei nga la shu sngewskhem beit ba ka dei ka sur jong U Trai. Ba kumta nga sngewthuh U Trai. Bad katba dang ïaid dang ïaid hangta, nga la dang ïohsngew ha ka jingduwai ka jong nga, kaba nga dang duwai, kaba nga dang mane U Trai, U Trai u dang pynskhem, u la ai ka jinghun ha ka mynsiem jong nga. Bad hooid ha ka jinglong briew sha, ngam dei ba nga dang im na kata, ngam im shuh jinglong briew. Ngam pynksan shuh ïa ka jinglong briew, hynrei ha katu ka por kum ka jinglong briew, kaei kaba jia ka long ba nga pyrshang hi ban ïaid tiar na kata, kaei kaba U Trai. Hooid U Trai u la nang ïakren ha ka por ba nga lait class 12, la ong ba la ai ka jingkren ïa nga ba hato phin kum, namar nga la share ïa kita kiei kiei baroh. Te na ki briew ka jong U Blei hapoh ka balang ki ong, hato phi long la kloi mynta ban aiti na ka jong ka jingim na bynta ka kam jong U Trai. Nga ong, hooid nga long la kloi, hynrei ym pat dei mynta. Ong, ai lad ïa nga, sa tang 3 snem ngan leit pyntbit shuwa ïa ka jingpule. Te hadien ba nga la leit, nga la pyndep ïa kata, ba la dep 3 snem. Kata ka jingpule ka jong nga, nga leit ïa ka BA ha u snem 2013, bad nga pass ha u 2016. Lada nga la pass, nga leit sha ïing, kata ka sur ka la wan biang. Kumno mynta kaba la dep. Nga dang pyrkhat lehse U Trai u la klet ïa kata. Hynrei haba nga wan phai, ka ap, kata ka jingkren ïa nga kaba la kren naduh la slem, ka dang ap beit hangta hi. Haba nga leit, kumno mynta, la dep em BA. Te wat la katta ruh nga ong hooid la dep. Te kaei ka jingplan jong nga ka dang long beit shatai hi. ba nga dang ïaid kham jngai shuh shuh. Hynrei ngam tip kumba nga ong mynne ka transfer man natai shane. Ngam lah shuh ban leit shatai te nga la poi shane. Te hynrei baroh nga shu ngeit beit ba ka dei ka plan ka jong U Blei. Ngam lah ban ong mano mano ba khynñiat ïa nga, mano mano ba tan jubor ïa nga. Hynrei ha kaba khadduh hi nga sngewthuh ba kata ka jinglong briew jong nga, nga hap ban ïehnoh noh shatai. Hynrei nga hap ban wan ha kane ka jaka kaba dei ïa nga ba ngan don. Te ita i long jingphla ba lyngkot jong nga, kwah ban ong ba ym don kaei kaei ruh kaba jia ryngkat ha ka jingim jong ngi. Amen. Ym don kaei kaei ruh kaba jia ryngkat, kaei kaei baroh ka long ba U Blei hi u buh beit ita. Wat la shisha ngi pyrshang ban ïaid, ki lad sha kadiang sha kamon ki don beit. Ki bun ki por ba u Soitan u la pyni ïa nga ba nga la jam kumtu shatu. Teng teng nga la ïaid, nga sngewthuh ba kam ïahap. Katu nga hap ban phai biang hangne, nga la ïaid, ka don sa shane ka lad, nga ong kane tharai. Nga la ïaid, kam long, hap ban phai biang, hap ïaid hangne, hynrei kiei kiei baroh ka long ba U Blei um shah ïa nga, um shah ïa nga ban leit shaei shaei, hynrei ba ngan don ha kane ka jaka kaba nga dei ban don. Ka burom sha U Blei, amen.